Na ka bynta ki khubor ba man ka sngi, peit bad subscribe ïa u Antor News. Khublei ïa phi baroh, kine ki long ki khubor ba mynta ka sngi. Hadien khyndai sngi ba la wad halor ka jingjah klep jong u RC Padwal, uba dei artat u minister barim jong ka jylla Sikkim, la lap mynnin ka sngi ba ar ïa ka met jong u na kawei ka nala um kaba hap hapoh jong ka jylla West Bengal, kaba dei ha ki bynta ba jan bad ka Siliguri. Ki pulit ki la pynthikna ba la lap ïa katei ka met ïap jong u Padwal, uba la don kumba 80 snem ka rta, hadien ba u la jah naduh ka 7 tarik mynta u bnai na Chota Singtam, kaba dei artat ka shnong trai jong u hi. U PS Tamang, uba dei u CM ka jylla Sikkim, u la ïathuh ba u RC Padwal u dei uwei na ki nongïalam party ba la rangbah bha ha ki kam saiñ hima jong ka sorkar ka jylla Sikkim, uba la bat teng ïa ki kam minister kum u Deputy Speaker bad u la dei peit teng ruh ïa ka kam kum u State Forest Minister. Bad u dei ruh uwei na ki nongïalam jong ka Jhulke Gham Party hapoh jong katei hi ka jylla. Shuh shuh na ka liang ki pulit ki la pyntip ba lehse ïa ka met jong u Padwal la rong da ka um na ki bynta jong ka wah Tista shaduh katei ka jaka ba la lap ïa ka met jong u, bad ruh la pynthikna ba dei ma u lyngba ka bajia jong u ba u deng kumjuh ruh ki jaiñ jong u ba u la phong.